ke Jingkhot Pakhang ya ki Jakarta Sarkar da ki santali ki seng ki bakentup ya ka KSU, HNYF, FKJGP, JSU bat RBYF. Kala ya chakamat mentakas ngi ka arpu santri unai wing arjar arpu ar, hakabala yoi ki office sarkar, hakeleng ki jaka, hakajala kila khangkerdam. Bala sertap da ki pulit ban pahara ya ki, bat ki nong lait nong wan hakani kas ngiru kila dunabha kamtam haki thain sor. Buna ki dukan bat ki jaka thiet chakapet hanong ba shilong kila khangkerdam, hakani kas ngi bat ki linti ki singkien ru, ki keluit kamtam haki jaka pat ba. Kani ke Jingkhot man khangi ki Jakarta sarkar kalami hadin ke jingja sya siat yap jong ki sangut ki nong shong shnong hamukro haka arpu arterik unai wing arjar arpu ar. Kani ke Jingkhot kari rukum shimenta jong ka jingaki jong ki santali ki Sengbhalang shisngi hadin jong ka jingthang bombati ha umot kyang nong ba civil hospital Shillong kabala mi ru ka jingaken at hapren ki pulit bat ki kattu kat ningut ki brio ki bamla ban ithu satya hakate ke juk jaka.